Dang tang hadin kat tu kanisngi ngiyo iya ka jingki jumai ka bajur bha po Turki bat Syria ka bla penyap isibun ba kibrio hakite kiri nrei kendit nusan mentang iyo ibiang ya ka jingki jumai ka bajur po ri Ecuador ha ka bakhan ringut kibrio kiladu iya la ka jongjing em bat lais pa praphuingut kibla mensaw kat kum kitelong kubor jong kani kari ka jingklan jong une jumai kalong riu pun pra magnitude badla penki ya ka benta ba shphang shati jong kate kari ya ki bala mensaw ketika jingjia apan kitno shaki jaka ajing sumar henrei donru katu kani ki barang ja haduk menta namar ka jingklam jong ki building ki pahe ki ba 4 labdin ya ka baki bor sarkar kita nyale ya ka ban wat ya ki